jingpen slam bantrai pendap ya kesurok nandang ston chawa kaji kala penmi ke jing skokia ke bejur hapadang kipat ba namar ba ke jing trai ya kani kesurok kala sakut mentala bun benai. Ya kani ke projek la pentrai da ke company na Russia kata ke Vazrazdinia Henry haduk menta ke jing trai ke kentop ya ke jing siang rong haki benta baper kam tam hajan ki jingking kala sakut no klam tip ya kadau. Kat kum ki kubor bala yok lum babon na ki nong trai ki la mi no na ketega jaka bat tang kendian ngut menta ki badang sa. Da ke jing kia halor kani ke Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP West Khasi Hills District ha ke jing alam u Assistant Secretary uba Jestarlan Lingkhoi kala let banya kendu ya ke Deputy Commissioner ke District Banpan Jing Shai halor kani. Habakran sigilat pathai kubor uba Jestarlan ulapan pau ba ke jingking dieng ke badan ha ke pot kentai kala jat rathai ke bala ban bo jing ma ya ki nong let nang wan. Ke FKJGP kala dawaru baki bor bare kmi kin pa da ka show cause notice syaka company bapentrai ya kani ka project khnang ba an la ban tip ya ka daw jong jing slam bat ban pen bet nok klo ya kani ka kam ka bakta jor ya ka yat ka yeng ka man ka sngi jong ki pat ba wan ban pan jing shai ka ba dei bat ka surok nong ston wa ka jing pen sateng ya ki rot san la ban ong te lan ta ki Kiwai pat ibadai ban pendap antara katai ka surok kabadai si bentah hang na po district jail to ka jingking adu mentang yu ba omdon nong tresyo katai ka surok hang tai ha mau tung per nong kenjang tai bang khot kenro to ka jingking ka bahe hang tu ro ki wasui kom tu klam don syu batrai na ta ti bentah hang tai ha nong liwai Kim Siam la pendap syuk ban pendap juga surok ban siang ya karong tena kalian jongi kaseng ni sa haga jing ngok bagi pajba tiwan ban od banam si kaseng babalai kene ke surok ka sateng tena kalian jongi kum ka FKHP West Hill antara sengi lawan ban pan jing percaya na kadisi ka ong ban sasimkia ban khot ya gitu ki company ki badai ban pentrai kata ke bentan nang tai mano badai ki monitor ban peilang hang tu se kom ka peludi nang ba pingyok ban pinyat cepat namar yu i ban dalawan ka ayom slap ki nonglek nongwan kan sathut biang kum ba hakipor ki ba menshwa namar ba yu i ba menta kamlong syu kata ke jingking hamtam hang ne ha jan district jail yu i tu jingking kala kerak ke ab jingma la daya strok kan sakut kali kawan kena kalian jongi kesang ni dawa naka DC ba kadai ban simkia mardor kom ka klidu jong district ban ai keno ka jing thol naka syokos notis khnang ba kila ban pendap ha ka por ka babiang khnang bangin yo e ka surok ka bapka Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F Hakabam bangi bam dunaki eki batai kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya